Ka lempung ngelek ka Meghalaya Games kebasan kalapoi no sya kabakut ha ka arpau tarik kalalingkat ha PE Sangma Stadium Tura, West Garo Hills District, bat ha kani ka janmiat balapan ha perdaya kani ka lempung, ka sorkar kalapan bena artat ba ka Meghalaya 2025 ne ka bahen Rio, kan longpat ha juai West Giant Hills District. Ha ka bayadai bat kani, usalat ulayot banyak keren bat UMLA kajuai uma wailat miki shilla ubalawan bansaki ya kajingya kop set khanam archery jongka Meghalaya Games hatura kumban shuyatho baha ka archery kila do kilong ka West Khasi Hills, South West Khasi Hills, West Giant Hills bat ka East Khasi Hills. Ha kani ka jingya kop ka West Giant Hills kala khurtak maksiar ha ka recurve mixed team event hadian bakala job ya ka South West Khasi Hills. Ka West Giant Hills ha kani ka kenti kalawan ha ka kerdan ka balai. Kala adu ha kani ka lempung ba kadai ka East Khasi Hills, kabawan baar kadai ka Ribhoy. Ka West Giant Hills ha kani ka kenti, kalalong kala adu ha ka athletic, hadian bakala khur khat nyaw tali ki takma, bakan thop pra tali ki takma ksiar, saw ki takma rupa, batsan ki takma rnong. Uma wailat miki habakren, ula ay kublay ya menteri rang ba ka jila, bat ya menteri badai kmi ya ka transport, bakin pediang nakabenta ban pelong ya ka Meghalaya Games, ha usnam ubanwan ha West Giant Hills. Uma wailat ula ong baka jingyo ban pelong ya ka ni ka lempung, kandai ka jinggar ku ya ki kun samla jong ka rilum jaintia, da ka ba ushim sundan ya ka kabu, ba unda ay kublay ya baro ki samla jong ka jaintia, bat kamtam lele ya ka kenhun balaya le kai ha ka athletic, da ka ba kilala sundan banyo ya ka kusnam lakdo, ne ki overall champion ha ka ni ka judging le kai. Ula ong ru baka ni ka jingyo lat ban penlong ya ka Meghalaya Games, kan nang ay men sim shu ya ki samla ya le kai, bat ha ka juk ka por ula ong biang, da ka jingyo ban penlong ya kum ka ni ka lempung, ukermen banyo ya ka lat ban nang pen bha shu ya ki babun ki jaka ya le kai, ne wat ya ki madan ya le kai. Da kumta uma wailat miki usngo ba mauhi shimen, udah pedang shisha da ka men sim ka bakamen ya ka ni ka jingyo, ban penlong ya ka Meghalaya Games ha West Giant Hills. Ha bakali halor ka jingbam pat da don than jong ki shlem, ki madan bat ki jaka ban penyelek ka ha ka ni ka district, uma wailat miki upen pau, bakumba kalong ya menta, lada day ban penlong ya ka ni ka lempung, kum ka district kandang don kam shibun ki jingdon kam, ki bahap en penbiang, henry ukermen bada ka jinga tray lang klempep, bat ulapen kan mau baha ka arpulai tarik menta ubnai, kandon ka jing plia pat ba no ya ka madan ya lek kai football Hawaii jer, bat hadian kani, kum unong mikmat en sedang banyak keren no bat ka transport, basyan na day pat kapor ban sedang no ka jing pen kre, na ka benta ka jing penlong ya ka Meghalaya Games ka bahen Rio ha West Giant Hills. Kong ni ngas nyo ban ai kublay ya chief minister badon rom juni ban kumjo ya sport minister ya ka sport department from away akala ailat yang ni kum ko West Giant district ban priang ya kali Meghalaya Games house ne ban ban dengan sneu kani kalong away na kajing terku ya ki athletes ki jongi ban ha jo kor ngasi meaning ko ban ai kublay ro ya baroki athletes ki play shimenta hamtam ya ki athletes from West Giant Hills district ki bala one cepat kamtam nila yo overall champion in athletic te kani nga try ka ni ka jingwan jong ka Meghalaya Games te ka nang ai men sim shu ya ki athletes jongi ki bana West Giant Hills district habaro ki aspect pada ka jo ko da ka jingwan jong kani ka Meghalaya Games ngin yo ban pha shu ya ki sport infrastructure ni ki don jingdon cup namar ko pej menta bon ki district mo ki ba nimla ban shim menta habaro ki events ki badon hangni te try da ka jingwan jong kani ka Meghalaya Games shabaro ki region leni ki benta jong ka state baro ko wei nin la ban penpha ni la ban penyo ya kita ki jingdon kam ki ba pher ha ki events ki ba bon hapo kani ka Meghalaya Games te nagaliang jong ngai nga sa chisit nga dap da kun sim men ban priang ya kani Meghalaya Games ban kumba ngomne ngai play in the chief minister sport minister ban sport department baro ko wei kata definitely namar ka da put ka space for improvement kan don by baro langim la ban ong la dapat ako silong ro kita lagi bon di pentak hapan lembiang tengi hakpo West Giant Hills ro hoi as of now yang ya kata bagi
kan don shibun ki jing don kam di mengihap ban penbiang bat nga don ke jing kermen ga bakraw ke jing ilam jong chief minister jong sport minister jong bada ke jing trailang ngin la ban penbiang namar as of now ro hoi melumala dang haga arpulai terigin play ya kan ke football stadium ko wa eje ka bolong of international standard nga try kiro nya don la te dak ke jing play jong keturu kan long ke jing ketu bat haga jo ke por bat kiwe ro ngin dang ya keren bat ke sport department ba ngin start no as soon as la dep kene bagila kin announce sibet tingin start no from day one ban penbiang ya kita